poi u Martinez ryngkat u Bah Carver Dohling. Ïa u leit noh sha Punjab te. Ta kan. Shuwa ban leit shapoh Minerva. Punjab. Lano phin leit, lano phin leit. Itu. Pat tip. Pat tip. Kynjah nang kynjah ba sini. Ani. Te sa leh kai bha mo. Mo. Skill beit stai mo, safe beit mo. Oh. Wan biang la ba sini. Lano pat phin wan phai sini. Lano pat phin wan phai. Da la lait por. Te phin leit skul beit stai. Ta phin shibun da phin leit stai beit phim kynjah. Kynjah re mo. Mo. Practice bha mo. Practice shitom bha mo. Don long beit kum Martinez am. Dei, defend jong Martinez am. Da ka tala. See you guys. Martinez ban sa mih, ban sa mih na India. Am, hi, hi. Hi. Katno snem la don? 7 snem. Dang shu dap 7 snem. Ne, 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 ne. 7 snem dang shu dap tala. Ish. Just that. Kan da heh phi tala kut tadi kan. Te na ka liang jong ngi wish phi all the best, all the best ma. Ma, sa leh kai bha ma. All the very best, sa nang kiew sha phrang. Ine ba pat phi dei Bah Carver Dohling, dei nongrwai ba paw bha ma. So, ma. Ta, we wish na phi ban leh kai bha ma.